kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel sing ba subscribe na manta kandiat to nya pa biang shaba amasing korba ubadai unai lap election bala pa ba bar bat tibit ba du kata jong ka so yong konstituensi naka party United Democratic Party UDP ubalong bat tibit adu kata ban pai nia ya kiriu ki bakan tho ya party lane ki ban kan tho ya kiri pai ba bat kum ju ro ki bakan tho ya udah yu bat tibit ba ban pai nia bat ubat tibit ro ban kring ya ki pai ba ka ba pelong ro ya ba sencarang dok kupar ban job ya kini election kandiat ka bai dai bat ka jinglang jong ka seng voice of people party ka ban salong la shai ka sngi ka khat sautrik jong mentau pana ajar pulai ka belong ha so yong konstituensi ngangai barot na pi kwa tharai ban yo i ba ba amasing kurba undon lang la shai ka sngi ha ka meeting jong ka seng voice of people party kane ka jingli kan bo hato ba amasing kurba undon lang ne am la shai ka sngi meeting jong ka seng voice of people party ban pa shai pai ba shagi pai ba so yong konstituensi ya kanong rim jong ka seng voice of people party pat kum ju ro ya ka thong ta kanong rim jong ka seng voice of people party hato ba amasing kurba undon lang ne am la shai ka sngi ha kane ka jinglang jong ka seng voice of people party ya kata tangim la bam tim ngin sepet pat la shai la ba amasing kurba undon lang ne am la shai ka sngi ha ka meeting jong ka seng voice of people party kublai shibon Nababalay, dakam ya kene JJM scheme ruhane kadai ke jong madu perstun. Kadai kata, kadai ke central scheme, nai sai startan. Upai bau adaptif, mendai setai sepak penur selajong pi, batung kuasi pecha du setai sederang. Dalaki itu yo kai, dan laki itu lakut. Mendai ngi hande batung pante, da bangun banjut ba ini por, batung ba po jut kat bamang. Namar pai ba soyong ulatip nadong syadong bakin sawan her tbah ne dakat maktin yong ko amazing te yo iling ba ka video I am here. What do you want? Lihat basyong mental kamdi te basina ka NPP kawai ka sarkar hadin kawai gerik basyong hangtay hande banawan kam try nadong syadong lane ban ice cream tangi kita ki video ki babut NPP kadai ka kam ka babaklah